Trai, nga donkam ïa me ko Trai ha ka jingim ka jong nga. Ha man ka khyllipmat, ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Namar Trai, khlem ma me ko Trai nga sngewthuh ïa lade ba ngam long ei ei. Khlem ma me ko Trai nga sngewthuh ba ngan jot, nga sngewthuh ba ngan sa ïap. Trai nga duh bor. Trai, nga donkam ka jingkyrshan ka jong me. Trai nga thrang ïa me ba ngan phai biang sha me sa shisien. Namar ko Trai, kane ka pop ka synshar hapoh jong nga, ka pynkoldit ïa ka jingim jong nga. Kane ka pop ka pynkhuslai ïa nga. Kane ka pop ka pynlyngai ïa nga, ka pynshoptieng, ka pynartatien ïa nga. Trai, nga donkam ïa me ko Trai, nga donkam ka jingdon ryngkat ka jong me. Pyllait ma me ko Trai ka jingim jong nga. Trai Jisu, ïarap ma me ïa nga. Ban ym ïehnoh ïa nga, ban ym kyntait ïa nga. Hynrei to pdiang ïa nga sa shisien pat. Wat lada nga la pynsngewsih bun bun sien ïa me, ha ka ktien, ha ka jingtrei, ha ka jingmut jingpyrkhat, la ki long ha ka jingleh ki jong nga. Hynrei Trai, sha me ngan phai sa shisien pat. Ai, man ba ki khmat ki jong nga ki plie, ai ngan ïohi ïa ka burom ka jong me. Man ba ka shyntur jong nga kan ang, ai ba ngan kren ïa ka ktien ka jong me. Man ba ki shkor ka jong nga kin ïohsngew, ai kin ïohsngew ïa ka jingpyrta ka jong me Jisu, ïa ka jingkhot ka jong me. Nga donkam ïa me ko Trai, nga donkam eh tang ïa me. Trai ïarap ïa nga, pynthymmai sa shisien ïa ka jingim ka jong nga. Trai nga don ha thymme jong ka jingïap, Trai pynim ïa nga. Trai pyllait ïa nga. Nga donkam tang ïa me Jisu. Jisu ïarap ïa nga. Ngan ym pat dei tang ma me U Blei ba shisha. Ïarap ïa nga ko Trai. Nga wan dem ha khmat jong me, nga wan ban kyrpad ïa me. Trai Jisu, ngan aiti sha me sa shisien ïa ka jingim ka jong nga Trai. To pdiang ïa nga sa shisien pat, ba ngan lah ban long biang kum uta u briew uba me kwah ïa nga ban pynlong. Trai pynlong ma me, thaw dur ma me ko Trai. Nga aiti nga shaniah tang ha me Jisu. Sngew jingduwai jong nga, ha kyrteng Jisu nga duwai. Amen.